Khasi Students Union KSU Delhi Unit kalayo pediang ya ka jingya kerpat jingya rap distress call na kawe ka kena akan thei na Meghalaya kabala pentem baka para jongka ka Trei ha Delhi kala sha Khubor bat sha Shwa hakikat tu ka ningut kishen rang ha ka jaka sa jongka hadin balayo ya ka ne ka jingtep ka KSU Delhi Unit kala pentep sha ka Special Police Unit for North Eastern Region bat rengkat bat ki pulit Kamalvia nagar kalapoi sya kate kajaka bat lala ban pelaj im ya ka nakane kajaka katkum gejinget hu jong unong sya keno ulaong ba kane ka khna kan thei kala shim pisa na u bat ulalet sya kajaka sa jongka namar ba kala kentat ban pen phai pat ya ka pisa hendrei kane ka khna kan thei kala ya thu haki pulit ka ong banamar ba kala kentat ban rung syaka kam khayi men bat dei nakane kadaw ba kala sya Khubor hakitei kibreu unong sya keno bat kanong sya Khubor kidon hakajing khmi jong ki pulit ka union kadang Trei rengkat bat Khubor bapet ban penti kena ba ya ka khna an pha biang syayeng hadin balada baro kijing dan kam jong ka an ka KSU Delhi Unit ka kerpa de ka sarkar bakan shimkhia ya kisin jam ki ba ting e ban khangla de kum kini ki jingja ha Khubor ban wan bat lakan tu ki pa ba khamta me ki tu ki ba wat kam bakin penshisha bahaya baro ki jingtip bat ki jinge thu Shwa ban Trei Shabar jong ka jilla 50 लड़की अरे ये तो नहीं है चलाते हुए प्लेन ऊपर ना ब्रेक Hello? Oi, oi. सर पट्टी देना मुझे बुलाओ उनसे पूछो कौन करेगा मुझे पूछो मैडम और ये बात करिए इनसे आप बताओगे Khubor arsitek mestiak nilayo ajeng pentip na iwi ikom na Shillong iba kerpat ini ban yarap iparajung i namar ba kidon kita kishin rang hayeng ju iparajung i kibengut ban shop bandat i te mestinya otak ajeng tip hi marmar na kalian jong ke KSU Delhi Unit kila phone ya ka Delhi Police North East na ka Delhi Police North East nila pentip ya ka police station Malganagar badan kat nila elek wat ya kata cakar te dengila ya wat kum to hadin sting kenta so community ngi salap ya kajaka mersen lap kajaka ngi derung support ngi iba kidon kita kishin rang anta hayin ju i bani pet ya ka condition jong i kam ilong show la dan haka critical condition ila sha ithui bila sha show ha kita ki breo te kum tang ila lam ki police station andar la police station
ka investigation bagi buong tu beliau ni kong tu kadai ka kang pisa kadai ba isim pisa na ti ta kadau ba impan pai te sho hendai dala hadin dala investigate pe hadin lai sa kunta ngin satip ya ka jing shisha ba ini kong iwan cha Delhi ban Trei ya ka wi ka kam hendai dala poi sini pat isya pan ngat hi kam auria ti uniusion rang utau ba shoi ude bo penyat kita kikam orang ni berpenyat kita ka brothel bencu no ti namar ba Trei kita kikam in sa Shwa bisa penyap ulat mu hiban penyap udah supit mengite ti ya kita kisrang kila dan ha custody jong pulit kita ikan teru idan ha custody jong pulit mental la dalam medical ye ti Tengiru ngilalap barabor bakal aja bunsin kong kikam tengi kerpan nak seng kamtam ye ka sarkar bakal kit kiai kini kikam ni kerpat ki pai baru ba Shwa ba fin wan sha Delhi la ne Shwa mi Shabar fin Trei kanu kam dawat jeng tip ha dawat sani bha da lep ha ki research am man chu wan lemgur tum man chu oi fi wan Trei sha Delhi wan shed fin yo lai post of Khubor kamlong ta phyak wat ha ka kam ayu kata manu ba ai kam fi ha e fin sa ka biang ne em ni na ka seng ni don hang ne ni kloy banyarap epi shumata dan kanu kam fi wan Trei ni fin wan puli nakasem ni don ringkat bed ni don ringkat banyarap epi ti tangkata hi kerpa ba bikin kam husiar klang bikin kini jingja kim numja please